Kumno perolog bro, saya si senpat ngapdeng so bhai phi shakani ka channel jonga khasi terka. To minta sngi nya sharno ada uni u chocolate cookies. Ngalashi muni u chocolate shi yo am tu compound kumni dark chocolate te shu slice kumni shu at roughly be kumni. Uni uday umayda ngashim spela shteng mo sakin ru bha. Tadem nang ta pade sa ai tang khandiat uni u baking soda. Uni pade shteng shamai uday u baking powder. Ai lang bat kamlu khandiat saking shphang kumni. Tadem nang ta pade sa ai uni chocolate bingila deb od. Kani pade kadai ka melt ki mo kabangalapin tu ka ghi da phim kwa ban ai da ka ghi ai da ka tu ka makhan amul makhan ru kalong tamba di ban ai 8 gram da ban pin pade sa ai lang u vanilla essence ru khandian steng shamaj ai ngin sa shu khlia pade da ka khti kum ne mo ngim dei ban kham kum ba khamu ata ngi de ban shu pinlang ya ka tu ka ghi pe de ban pinlang da pisngo ka duna ka ghi ne ka makhan phila ban ai piang ban long bakan hadu bakan dala long kumni pe bakan long lang be mde ban khem kum ba khemu ata ruti em tu te phindadon shamoy shu shape kumni da phindon shamoy kum kani shu le da ka khti pulan tu ru la piang kani kala long kumni sa shu kan ther no kan sami hi kum tu kani ka tre ka pangal la dep ta gishwa sa ai so chocolate root na lor kani ngala dep tingin ya bake no shi spa 104 degree haka oven ne phila ban shed haka karai ru te steng kenta tabadala ashwa ka steng kenta ngi de ban pek pade mo shphang pek kani kala long crack kumni da kala kham pja shphang te ngi weng no nakani ka tri ngi bu no hakani karek bakan pja ngatharai filayo jumuto hi perlong khubli shibun ba filai pe yakani ka video sngo bha like subscribe but share